Khublei ïa phi paralok sha kane ka YouTube channel. Ngi pdiang sngewbha biang ïa phi na ka bynta kane ka jingpuson mynta ka step haba ïadei bad ka jingpule na ka ktien jong U Blei, kaba kren ïa ngi na ka bynta ki kam babha. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ngi ïaroh ïa me ko Trai Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai Jisu. Khublei shibun ko Trai Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Trai Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Trai Jisu. Te paralok, mynta te ngin sngewnguh ïa une U Blei. Te ngin sngewnguh ïa une U Kynrad jong ngi uba la ri la sumar ïa ngi baroh shi miet ba ngin ïathiah bha, ba u la ri ïa ngi na kiei kiei ki jingmynsaw. Bad mynta te ngin sngewnguh ïa u na ka bynta kane ka jingbha ka jong u ba ngin aiti ruh na ka bynta ki kam ba ngin leh nangne shakhmat. Bad ngin sngewnguh ïa u na ka bynta ba u la ai ïa ngi kane ka pyrthei ka mariang kaba itynnad, ha kaba ngi la khie biang ban peit ïa ka jingitynnad jong ka mariang, ki sim ki doh, ki dieng ki siej bad ki paralok parajor ba ngi ïakynduh man la ka sngi ka jingim jong ngi. Ai nam ïa une U Jisu namar ba une U Jisu u long uba na ka bynta jong ngi. Bad sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kiei kiei baroh ba plie mar ka jingim jong phi. Bad aiti ba U Jisu u long U Blei jong ngi, U Blei ba im jong ngi. Lada phi kynmaw ïa u ha ka jingim jong phi man la ka sngi, kynmaw phi lah ban ïoh kiei kiei kiba phi mut phi thmu ha ka jingim jong phi man la ka sngi. Na ka bynta kane te ngin ïaroh ïa U Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai Jisu. Khublei shibun ko Trai Jisu. Ai bor ïa ngi ko Trai Jisu. To pynkoit ïa ngi ko Trai Jisu. Te mynta nga kwah ban pynshai ïa phi ha kaba ïadei bad ka jingpule na ka ktien jong U Blei, khamtam ha kaba ïadei bad ka gospel mynta ka sngi. Nga kwah ban ai ïa phi ka jingpuson bad kumjuh ruh mynta ka dei ka sngi ba ar jong ka taïew ba 13 ha ka por lait ïa. Te nga kwah ban pynshai ïa phi ïa ki mat ba kongsan ha kaba ïadei bad ka jingpule na ka gospel. Bad ngi pule tang ïa ka gospel, hynrei ka jingpule kaba mynta ka sngi na ka ktien jong U Blei na ka kitab Genesis lynnong ba 19, 15, 29, ka kren ïa ngi kumno ba U Blei u la hikai, ba u la phah ïa kito ki briew na ban kylla na ka jingleh pop jong ki, khnang ba kin lah ban leh kiei kiei kiba bha ha ka jingim jong ki. Te ka gospel mynta ka sngi kaba ngi shim na ka gospel jong u Mathaios. Te mynta kumne ngin pule shisyndon ïa kane ka jingpule na ka gospel, khnang ba ngin lah ban pynshai katto katne ki mat puson ha kaba ïadei bad ka gospel mynta ka sngi bad ka jingpule ruh ha kajuh ka por. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la kiew ha ka liang bad ki synran ki la leit ryngkat bad u. Kyndit kyndit ka lyer kaba jur ka la khie ha ka duriaw bad ki dew ki la sdang ban phaloh ha ka lieng. Hynrei u Jisu u la ïohthiah. Ki synran ki la leit kyrsiew ïa u. To pynim ïa ngi ko Kynrad, ki la ong. Ngi la ïap. Balei phi sheptieng katne katne? U Jisu u la jubab, phi kiba rit sat ka jingngeit. Nangta u la khie bad u la hukum ïa ka lyer bad ki dew bad ki la jem bad jai. Baroh ki la lyngngoh ngaiñ, ki ong, u briew aïu uba kum une? Wat ka lyer bad ki dew ki kohnguh ïa u. Ka gospel bakhuid jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Te para bangeit ha U Jisu Khrist, mynta ka dei ka 1 tarik jong u July. Ai ba une u bnai u long u bnai uba kordor ha ka jingim jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ban lait na kita ki jingma ki jingmynsaw. Ngi aiti ba u Jisu u long U Blei jong ngi. Ngi aiti u khnang ba ngi lah ban leh kiei kiei ha ka jingim jong ngi kaba bha. Te nga kwah ban pynshai ïa phi ha kaba ïadei bad kine ki jingpule mynta ka sngi, khamtam na ka gospel ba ngin ïoh mad mynta. Nga kwah ruh ban ai ïa phi kawei ka jingpynshai mynta ha ka jingpuson mynta ka sngi. Sngewbha, nga kwah ban ai jingmut ïa phi ba phin sngewbha ban pule bha ïa ki jingpule na ka ktien jong U Blei, na ka gospel, khnang ba phin lah ban sngewthuh ïa kata ka jingïeit ba kordor jong U Blei. Lada phi pyndonkam hok, lada phi pyndonkam ïa ka ktien jong U Blei, ka long ka ktien kaba im, kaba ai jingim ïa ngi. Kata ka daw nga kyntu kynrong ïa phi ba phin sngewbha ban long kita kiba ïaineh ha ka jingngeit ban pule ka ktien jong U Blei. Te ha ka gospel mynta ka sngi ngi pule ba ngi ïohi kumno kita ki synran jong U Jisu kim ailad ba U Jisu un ïohthiah. Kata ka mut ka jingbha. Ki kyrsiew ïa u haba ki tip ba ka jingïap bad ka jingma ka wan. U Jisu u khih bad da ka bor jong u hi u hukum ïa kata ka eriong bad ka jingsuk, ka jingkmen, ka synshar biang. Balei ngi kum ki Khristan ngim kwah kyrsiew thiah ïa U Jisu? Kata ka mut ka jingbha ha ka jingim jong ngi. Balei ngi dang kynoi thiah ïa ka sap babha jong ngi? Balei ngi dang ailad ïa ka jingim Khristan jong ngi ka dang ïohthiah haba ka eriong jong ka jingïap bad jingma ka la wan sha ka lieng? Khublei na bynta jong ngi para bangeit baroh. Mynta kaei kaei ka kam kaba bha kaba ngi la leh ha ka jingim jong ngi, ngi la buhrieh ïa ka sha lyndet. Ngi la ïohthiah ha ka na bynta ban leh kaei kaei kaba bha. Ngi la buhrieh, ngim pynkhih na ba thiah ban leh kaei kaei kaba bha ha ka jingim jong ngi. Mynta kumno ka gospel mynta ka sngi ka hikai ïa ngi ba ngim dei ban ïohthiah na ka bynta ban pynbha ïa kiwei, ban pynbha na ka bynta ka imlang sahlang, ban pynbha na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh. Ngim dei ban long kita ki briew kiba ïohthiah na ka bynta kane. Ngi dei ban long kita ki briew kiba khih im biang, kiba khih na jingthiah, ban khih jot, ban leit ïalap ïa ka khubor bha jong U Blei, ban leh bha ïa ki briew, ban ai, ban ïarap ha kano kano ka bynta na ka bynta kane ka jingbha jong U Jisu. Nga tharai ka la dei ka por, ko hynmen ko para baieit, ba ngin ïa kyrsiew thiah noh ïa ka jingim babha jong ngi, ba ngin long ka nuksa ba kiwei ruh kin bud. Bad hangta ngin ïoh mad biang ïa ka jingsuk, ka jingsngain, ka jingïeit, ka jingmap, ka jingïatylli bad kumta ter ter. Wat shah ba ka jingsniew kan kynoi thiah ïa ka jingbha ha ka jingim ka jong ngi. Wat shah ba ka jingsniew kan kynoi thiah ïa ka jingbha. Ka jingsniew barabor khamtam ha ka jingim jong ngi, barabor kaei kaei kaba ngi leh, teng teng ngi don ka jingartatien. Ïa kaba bha ngi don ka jingartatien ban leh, hynrei kaba sniew pat ngi leh beit direct, khlem da pyrkhat arsien bha. Ïa lehse teng teng pat ïa kaba sniew ïa kaba bha ngi dang artatien. Hangto don ar tylli ki mynsiem bymman. Ka mynsiem bymman ka don na kawei ka jingmut jong phi, ka mynsiem jong U Blei ka don na kawei ka jingmut jong phi. Na kata ka daw phin sngewbha ban pynphikir bha. Lada dei kaba da ba artatien ha kano kano ka jingim jong phi, to pynkhih im biang ïa kato ka jingbha. Khnang ban leh kaei kaba bha, khnang ba U Blei un sngewthuh, khnang ba U Blei un ïeit ïa ngi ki para bangeit baroh. Na kata ka daw nga kwah ïa phi ban puson bha, khamtam haba ïadei ban kyntu kynrong na bynta ban leh kaei kaei ka jingbha ha ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.